Ha kane ka video ngan pyni ïa phi sha kumno ban sdieh ïa u Maggi. Te pyndonkam ïa u Maggi, u sla piat, u piat, u kajor, u bok choy, lada ym don u bok choy ruh pyndonkam da u kubi ruh u best. Te ka soya, umphniang bad mluh bad u sohmarit, tang kumta. Te mynta ngin pynkhluit ka um, ïa une u masala ruh ngin ym donkam re. Utu bret noh. Te ka um da ka la thnam, u khiew ruh u dei ban long ba kham heh. Te ka um ruh phi dei ban ai kham bun. Khnang ba da la khluit shibit u la pra u shaw em, un ym bit nah, un ym kylla re, un ym kylla ja. Ngin hap ai lad ban jia, u la pra lypa ym lei lei re. Te hadien 3 minit, 4 minit, kumno kumno, une u shaw jong phi un sa pra beit. Te u la long kumne ngin ai lad shuwa, mad jngi shuwa hangne. Te da phi la dep nangne pat em, jiar beit ïa kane ka um. Da phi la jiar, te sa pynrkhiang pat ha ki ba long jar, ki ba long eh kumto. Te mynta ngan pynrkhiang shuwa ïa une u shaw. Nang la dep pynrkhiang, to ngan thad hangne kai. Te hangne ka por ngan ai umphniang lypa. Kumba 2 shamoit, 3 shamoit ei ei. Nai ap re bun da dei thad, hangne ka por ba khluit. Ai noh da ka umphniang, kieng ïa une pat. Kieng ha. Te da phi la dep kieng tu la long ne hadien. Ïa noh ïa une, ai mat rkhiang hi noh. Te ha ka karai ngin pynkhluit, ngin ai umphniang kumto kumba 2 shamoit, 3 shamoit. Mynta ngin sdieh shuwa ïa u jhur. Namar nga sngewthuh ngi ha ïing ba dei da ka light lane da ka gas, ka gas ïing domestic ruh ka dei kaba tlot. Ngin ym lah re ban sdieh lang bad jhur bad shaw, un ym bang re. Te ka daw ngin pyni shuwa tang ïa u jhur shuwa mynta. Ngin thep lut baroh khoit, u bok choy ruh ngin thep lypa noh. Mat jlop sha utu u sla ym lei lei re. Hynrei utu u diang pat ngin ïoh beit hi ban ktha. Te ngin sdieh ïa une pat kumba 5 haduh 8 minit ngin sdieh beit. Ta ruh ngin hap kieng beit. Phi bud da la bun palat da phi mut sdieh na bynta bun ngut, u briew ruh dei wat ju thep syn thep u jhur. Ïoh u steam syn steam la long kumba shait jingtah. Thep khyndiat khyndiat beit. Ai beit bun ïoh beit ta ba ki ong da phareng ta ka stir fry. Mut ba sdieh bad ba kieng ha juh ka por. Mut hangne ka por kan ym don jinghaw, kan ym don ei ei ban pynsmai jingtah, ban pynkylla jhur. Te to mynta hangne nga la sdieh kumba 5 minit ei nga la sdieh. Te ngan sei noh, ngan sdieh sei ka pylleng. Ha jingshaw ïa u shaw ruh nga da dei ba ïoh sdieh noh, hangne ka por la best ha tang ba phi i te la sdang ingkhong. Te ban sei ngan hap sait noh ïa u khiew. Namar dang shet u shaw u sa bit nah shibit. Te mynta dang la dep sait ïa u khiew, nga la ai umphniang. Mynta nga la thep ïa u shaw, u la rkhiang tu ba mynta. Ngan ai mluh bad u shyrmet tang kumta. Sdieh shuwa ïa kito. Ai mar sdieh beit. Haba u ïa ka umphniang ruh phi ai tang kumba 1 shamoit, 2 shamoit namar ba phi la dep ai umphniang lypa ïa u shaw mynta por shuwa ban phon. Te mynta phi la sdieh kumta tang kumba 2 minit ei, te ngin ai noh da ka pylleng bad ki jhur ba ngi sdieh. Te ïa ka soya ruh ngim dei re ban ai bun. Na ka jingtap ai tang shiteng jingtap, shi pawa jong ka jingtap. Ai tang kumto, te mynta la biang lut te ngin kieng noh. Te ba ngan kieng bha hangne ruh nga hap bat ar kti. Te ap ngan buh sha mobile, te ngan kieng pat ar kti, da la dep kieng ar kti ka sa long kumne. To kai. La mix. Kata nga ai tang khyndiat soya ruh. Wat ju khleh um, wat ju ai ei re soya, ai beit kumto. Tang ba phi dei ban lah ban khleh pat bun kylla rong lut. Te haba khadduh duh ngin ai pat ïa une u piat rong jyrngam, sla piat. Mynne ba ngi sdieh nyngkong dei utu sla piat ba lieh. Ïa utu te da sdieh lypa noh u smoke. Ïa une ba jyrngam pat phi ai hadien kai. Khnang ba un nat jyllap. To ngin sa khat, to ngin sa serve, mynta lei ba la jan Valentine's. Sa pynshet na bynta ba ïeit ne. Tip tap. Lai. Te haduh dei kynduh biang, khublei shibun ma.